Thomas Jones School kelarikhe ke Jubilee Xiar ke badai ke jingdap sanpo snem jongka haka khat khandai trik uyayong araja ar hak bau ba lak men rembui menteri katanat puli puti ke jela ulelong ukong san laban pen kenma bal seng nong rim ye ke school da ka balang presbyterian pendeng rei haka khat santrik urampang khat khandai spa anyo puar da ki kristan ke bodon tang kumba khat saula ni khat san yeng hapo ke jengelam jong utmen basan w paryong ki kena school hakata kapor ki don tangkum besan ngot but le siu tulop khasan ne ka ye we no hikai da kabalang but claim shim by school da bon tli ki snem hadin pat la shim me ka by school ka barit banyanu jor but ki we pat ki school lakin tiu ko dan ye ka school kum shibinta ka jingdap shis pa san post nem jong ka jingwan ka gospel house nem khat khandai spa khandai we lakin tiu shaka secondary kum shibenta ka jingya lenti haka spas nem ka baarfo ne ka 20th century ka jingsiu tulop ka long ka barit haka jingya lenti dai hadu usnem khat khandai spa khandai pusau baga sarkar kalas dang man siu tulop na ka banta laingut ki nohi kai lp haka deficit but saungut haka ad hoc but ya ka secondary dang siu be da ka balang baro ki belasiu da ka balang nadu ka LP school hadu ka secondary ki long shipongon ya ka school building layo jingerap na ka sarkar lamba ki nong mi khmat ki belali bat ki bamanta na ka tanat puli puchi haba ajing kren kum ukong san ba lak men rumbui ulong bakat kum balayo sngo na ka history lengkot long ba ki khat san teli ki long yeng da ka jingye teli bat ka jing ang not ban ai ka jing nang jing start ye ki kon ki kti ba de ki imlang salang kilala ban seng ye ka ni ki school balayo ban rakhe ye ka jing dap san post nem jongka menta ka sngi ki we pat ki riu khmat ki blai don lang ki kan thop yo MLA ka than u ba mak milan bersat u pd sangma deputy commissioner ka west khasil district ki ha sarkar ka tanat puli puti ki nong hikai ki nong elam ka managing committee bat ki we pat ki nang pen khlai me ka jing am not ki ki ko ba khla don ki am not na banta ban kun ke te ko da na ise manwan ya ka school ni na ka sarkar Giton ke amor ban keteu ya kapulewati but kajing yai chakma kalayai haba bunti kal sok produk kedai tanggowe kadai ba kajing bon pala di categories of features karbon seal hakajo pada school tidak sao sanjay kijing sale beto daw kamlong kabasu Henry kung ibig ng jikremen bangin dong ng jikremen bangin lang bansol de inonosite bahma within the constraint hapo jong kata constraint jom kapatid kabangin bale ninde ya wahata herban fulfill ya aspiration jono 100% nundon pala nga siya kili way content ya way po way bro mano pala pagtulhod talaga nga talaga ng pathod ngamla pagtulhod talaga kamlang kabasok ba ngilla ban unono nekanono ngilla ban fulfill yang anono yang ano shispan ngalayo ka dyan ngakwa ka ulo ngalayo ka ulo ngakwa ka sinta ngalayo ka sinta ngakwa ka do jinman free kumbalay po dan yang history of the school nakikhasan li longye daga dia terli daga mon majwa kabakidan bakitian banyo yang kata kajing ban aye jinang isa yang ikoniti yang ilang salan lala ban semi school banala ban rakhe menta kajinda santos Kremlitali nginawla ban le ban kremamon tangani tali ngisu sha
กำลองกับมินมลาบันเลยเด็กกมอนเด็กกระท่องกระบะป่วยฮัลโหลอุเนล